Kublai pi baro at ngapdiang sumpai pi syakne ke YouTube channel jonga Aloysius Babang. Habadon kajing sedang donro kajing kot. Kumbangi kumtaru ngi hampanyam. Parolong kani kadai kajing shisha ya baro. Uliet Captain Anshuman Singh ubadai Army Medical Corps jong ke 26 Battalion Punjab Regiment. Uday umatir hero but ubashakai ba hakajingstan super intelligent ong ka kurim jong ka Smriti Singh hakasngi opdyang yak award Kirti Chakra ka kti jong ka president jong ka ri India ka Draupadi Murmu hakasantrik unaitung arhajar arpusaw haka nongba New Delhi hadin chisnam ka jingklat no jong ulok jong ka nasla jong ka partai hadin bakal yok pedang ya ka Kirti Chakra jong ulok jong ka Smriti Singh harangkat ki umat kemen bat ngausi ka kren syakilat pathai kubor bat ya tho ro syapang kumno bakai kendo nungkong bat ha ka jing jong ka kumno ki ya poy ya tho syong kurem tat hado baka jingyap kawan ban kne kan thet no yau anshuman klam poy perkhan na ka jing jong ka tang hapedeng kisan banai bakadang dep banya tho syongkurim bat habakan mau ya ulok be tap men sem jongka habakum kadi ka sngi ka bakraw tam ka jing jong hadin bu ulak lat no da ka jingjaw ummat ka Smriti ka ya tho leng bakilat pathai ko bor kumni syakidong shongshnong jongkari India ngili kendo nongkong haka engineering college kabangi pulilang klam sngau thu bat baro angut ngili sho jing bat yapmat yaubei iwei haka jo hi kasngi bat ka jing jonga bat kalongkum ka jing Bollywood handai tangha po shibnai bangili kendo bat wan shuman haban mi no naka college bo shajit banlik puli medical hapo ka Armed Force Medical College. Kumta ka jing puli kala penya jengai pat penya khlat no yangi harangkat ukandri jing ubayai te song scam yangi baro angon hado prasnam lenter. Haka benangkong omdan batip syapang ka jing samla jonga badu naman nga jubure bat ngom juyatho hangno ro. Hot hapedeng joki pratli ki snam ki don shibon ki ai ki jingjia ki bas ngautanat bat ki bam ngautanat hapedeng ki jingye jongi kum shi samla don ki por bang ya dom bat klem ya kren sho iwai hendai bon sen pan ka dei hi ka jing ka badap jingkemen bat ngem jupep ban ya phone ban ya phliu jing da ki kenta man kasni na jangai sha jangai hakawai ka janmet shisngi shwa kasni kha jonga ngala dom yo anshuman na marbo klet ban wish birthday yanga handai ngam tip pat bu shule menne na mar uphon pat yanga hadin hakasgi ka babot ula wan hi dalade nado pune shagurdaspur tangban one wish birthday yanga ngala kamen bha hakatakasni badai hakatakasni hi kabangaya tho hakibahayeng hasam bat ongru akikmiki kpa pangakwa banya tho syangkurim batu ki kimiki kpa jonga habaki yo bo ulong ubri ubadon akodon buram ki klem persya ai ro hendai ki penslur penban yanga batang hadin katu kat nipor le shim ya karai banya tho no bat ngi pendep ro ya ka jingya tho syangkurim jongi ha ubnai ba February hazar pulai harangkat ka jingkmen ka jing ngau bha bat ka jingkermen na kabanta ka laway ka basok ka bakmen bat ka bapranay kum arngot shikurim hakipor paro hadin shibnay banglede pan yatho wan shuman ulayo posting bat uhab ban train no shapo session hoon ya ka banangkong kadon hi ka jing ngausi bat ka jing ngau diaw hapteng jongi arngot bangi hap ban ya khlat jangai shipor na kadaw jong ka kam hendai ngi hapat ban rai bakam lelei hi nakabanta ka jingma bat utep pangala hi ban handle lilade marway wat da udon sha jangai nanga ki por kisngi ki yat klam sngo tho
Bat nado bu umi balik trace siasan. Ngim jumes panyak renda ka phone man kasngi. Baro angut ngi hon ngi song na jengai sya jengai. Hendai ngam ju poi perkat bat ngam ju po sniu syapang ka baka nok sip jonga ka don ban rai na ka benta ka jeng im jonga bat jongi kum shilong. Habang akan mau ya ka sngi khat pratrik ujulai arajat arpulai. Kabadai ka sngi ka bakat do banga yo anya kren na baka phone chislem ba badu. Kum shilong ngilia kren ngilia peliu jengmon bat ya plan ro shibon ki ba bhatam na ka banta ka lawai jong ka longyeng longsem jongi. Kum no bangin sengdol ya ka san posnem shakman. Daka jingkmen bat ka jing baro arngut ngi mudor bat ngi ong bangin sia shnayeng shnasem yen yo ya laki kon kikti bat ka eisho ka bangi klem ya kren hakata kamen. Bat hadin nang ta ngalathia no. Haka step ka babot jong ka sni khat khandai trik. Dang step ngaliyo snow baka wan ka phone call bat ring bon sen bha. Habanga ke ban shim ban kren. Ngamla ban mudur bangayo pedeng penban ya ka kubor ka basngau si thang haka jing im jonga. Baki ya tho hanga ya ka kubor ka bangam snowla ban ngai purim jonga don show. Ula khlak no nakadi ka perthai na ka daw jong ka jing mansau ka bashir khai na ka jing khlut ding jong ka met jong u baro shirin yeng ka bala jia hakapor bo ulet ban pala im ya ki lai tali ki long yeng shipai na ka jing plo ding bashir khai jong ka yeng sa ka jong ki tang ublei ubatep jia ayu yu ulok jonga nasngo kumba ulo o barben uluwan tapdum ya ka jing im ba marway jonga mga nangkong masintip ya ka kubor bat ikiaw kurim bat uktaw kurim jonga ubadei usipai barim ngimla ban ngai halor ka ka balajia yaw anshuman ulok jonga hado nyaw ni prakantaro ngimpat la ban pediang baka ka bangi tip bat yo sngo kan dei ka kubor ka bashisha bo anshuman don sho hasla jonga ni ka partai bat uli no yanga shirta marway tang ublei ubatip ya ka jing shisha hon haduk menta pada din chisnem bu da ban khla na ka sla partai nampat la ban pediang bu anshuman ulok be thap man sem jonga don sho tat haduk ka sngi ka banga yo ban pediang hakikti jonga ya ka girti chakra banga sangai baka jingyap jong u kadai ka bashisha kani ka award girti chakra ka banga yo pediang na ka banta ulok jonga ka penken mau yaki ki ba uju ong yanga barabor yaki diki kantin ladang adai ban yam ngatep ka jingyap jonga kamdei kum ka jingyap uri pa ba handai ka jingyap ka bangan deng rengkat bat ka medal tama hasyadam jonga ka badon buram ka jingyap haka ba kari bat ka parthai baro kintip lot syapang jonga bat jongpi ban penkut ya ka jingkran jongka kalau ong hon nga hap hi ban pediang ya ka jing im ba ulok jonga u im khandiat por na ka banta jonga bat ngam sngo pher ya kata namar ule im khambon pan da ka bu hap ban yap kroi klem dei por na ka banta ban pelaj im pat ya ki lai tli ki long yeng sipai ki ba kodor ki bala mot ban sha bam do haki thli ding ki ba kalang bat menta ulok jonga ule yap kum umater na ka banta jongki hakaburam ka bakra ti alikan paralong in yapet bat ngam da ladehi ayu ka ni ka lok jong uni he sipai ka don ban kren ban ya tho lengkot syapang ka ka bakarya syam bat ya kendo haka jing em jongka hadin ka jing khlat chiteng por jong ukurum jongka ulit Kapten Anshuman Singh धर्मपत्नी श्रीमती स्मृति एवं माता श्रीमती मंजू सिंह। My name is Smriti. I'm wife of Captain Anshuman Singh.
the martyr, the hero. So we met on the first day of college, and I would not be dramatic, but it was love at first sight. And after a month, he got selected into AFMC. We met in an engineering college. He got selected in a medical college. So super intelligent guy. So from then on, after just 1 month of meeting, it was a long distance relationship for 8 long years. Typical Bollywood scenario. Very, very Bollywood. So it's 21st June. My birthday is on 22nd June. Right? And we are not talking because he's not wished me nice enough, or he has not given me all the plans of what he's going to do for my birthday. 21st June, I hear my phone is ringing consistently. And I'm like, okay, let it be. I'm not in a fighting zone. I'm not going to talk to him. After 3 hours of consistent calling, I picked up his call. He's like, what is it? What do you want? He's like, come out of the balcony, bro. I'm standing outside. I'm like, what? He's standing at the balcony? And I was like, oh my God, it's 9:30. No, you go home. He's like, okay, fine, I'll go. And my parents didn't know about that. Like, that time, my parents didn't know that we were dating. So next day, he comes home. It's like, I'm a friend. I have just come. I was just passing by. And he's flown from Pune to Gurdaspur just to wish me. And I am all over the moon. I'm like, oh my God, this is literally happening. I'm like, Papa, just get me married to him. Just let him. But he's there. Everybody's talking. It's a bit tricky situation because your parents are doing it for the first time. So he leaves, and my father's like, anything serious? I'm like, yeah, I'm planning something. If you allow, I want to marry him. Okay, nice guy, go for it. That's it. So that was pretty dramatic. But yeah. And then we were like, oh my God, it's too long. Let's get married now. So we did. And unfortunately, within 2 months of marriage, he got posted into Siachen. So we tried to figure out, okay, let's figure it out. It's just going to be these many months. I'll do this in the meantime, you do this, and we can manage, we can cope up, and then we can live together. I mean, it's going to be fine, you know. On 18th July, we had a long conversation about how our life is going to be the next 50 years. He's going to build a house. We're gonna have kids and whatnot. 19th morning, I get up, I get a call. He's no more. What? I just called, I just talked to him. I mean, what do you mean, what, no more? Oh, sorry, don't mind. So for first 7-8 hours, I called everybody in the unit. My father-in-law is also an ex-army person. I spoke to him. God knows how much we tried. We were not ready to accept that anything of such sort has happened. And he was very much capable. He would tell me, I'll die with a brass in my chest. Just because I am not going to die an ordinary death, like nobody would know. People would know. People would know you. People would know me. But 7-8 hours, it got confirmed that he's no more. And till date, I'm not coping up. I'm just trying to figure out, maybe it's not true. But now that I have Kirti Chakra in my hand, maybe it's true. But it's okay. He's a hero. So we can manage a little of our lives because he's managed a lot. He's given up all his life, all his families, just to save other 3 families, his army family. I would say that I was considering myself to be the top priority, but turns out I'm just a little behind India. It's okay, I can manage it. कैप्टन अंशुमन सिंह ऑपरेशन मेघासु के बावजूद उन्हें बचाया नहीं जा सका। कैप्टन अंशुमन सिंह ने असाधारण Paralog play Shibon Yakapor Chongpi Snowba Watlet Ban like, share, comments, Pat Kumjoro Ban subscribe Yakadik YouTube channel Jonga Nakamanta QA Pat Ki video.